jing puli naga kitab Omega no itu lepa kalian nong kebah Henry ugad khat kabening kong hadu basau Henry hadu bapra tu syashkori kaba uong utrai tu yang joj patu ya sai ya kamukot rumah jongpi kamat kilomba pan ai be kilomret kini sngawi kasur jongpi tu syashkor pi kilomba ya kamudui jong utrai bat ma phiru kinong rem bom jukot jong kaparthai na bau utrai don ka jingjia persya ekipa jong u padon ya sai nia mat ke Israel ko pa jonga Ayusha ngalale ya phi ha ka e ken ngala penya shon ya phi ajubab se yanga nawa ngalawan ya lamno e phi nari Egypt bat ngala sius pa e phi na ka ying ka jinglong mrau bat ngala pha e Moses siu Aaron bat yau Miriam ban ya lam ya phi da ka e ngan le ra khmat utrai bat ngan dam ngon khmat ublei ubah jrong hatu ngan wan ra khmat jong u dagi jing kenya thang dagi khon masi kiba hisnam karta hatu trai un subhamo dagi hajar tali kilang somo ne dagi phau hajar tali kiwa kiba tu da ka phnyang hatu ngan ai yo khon prang sngi jonga na ka benta ka jing le palat jonga yo so kamet jonga na ka benta ka pop jonga ben sim jonga ulapan I happy ko brew ya ka e ka ba bat ayu trai pan na phi like no ban le e ka hong ban e ya ka jing sbon ban ban ya da ka jing smoret ban ublei jong phi ka ktien jong utrai ka sama san pho hau ta ba khoi ka len ti ngan pen I ya ka jing pen e mu blei lom lang hangai ki ba khoi jonga ki ba le te jutang bat nga da ka jing knya ki benang ki premnai ka hok jong u namar ma u blei ulong unong bishar how tau ba khoi kalenti ngan pen I kan jing pen em ublei ngan pen rem ye phi namar ki jing knya jong phi jing tha knya thang jong phi ki don chilen ter khmat jonga nganam shim shu ye ki masi kartong ngasem jong phi lemne ki lang brod ki kan hun jong phi how tau ba khoi kalenti ngan pen I ka jing pen em ublei humno phila ban spell ki hukum jonga ban keren shapang ka jutang jonga phi ki ba isi e jing snang phi ki ba jintat e ka ten jonga shadien jong phi how tau ba khoi kalenti ngan pen I ya ka jing pen em ublei phi le e ka ne bat nga ngan chus ngam jar phi tharai bangalong ko ma phi apan rem phi nga bo e jing kno khmat jong phi ka jing knya jing ro ai burom nga bat how tau ba kalenti jong u kalong ka ba khoi ngan pen I ya ka jing pen em ublei how tau ba khoi kalenti ngan pen I ya ka jing pen em ublei ka jing plen ai gospel bu khoi kat kum Matthews kale nong ka ba khat ar kat khat lai pra ru ba sa buar kat to kan hengot ki start ai mi ki pharisi ki la ong hau Jisu ko no hi kai ni kwa ban yo I ikidak nami upat ula juba biki ka pateng boman bat bakalem kawat ikadak Henry enam ai haka ikadak lai chang kadak jong jona nang tholpa namar kumbau jona la sa lai sngi lai miet haka kpo dok ha he kum taru khonu briu unsa lai sngi lai miet hapo ka donot jong ka khandeu kinong ni be kinya yeng lang mat kani ka pateng ha ka jing bishar bat kin penrem ya ka namar maki kila kala ka bamut ha ka jing ya bujona bat hakmi wei ba kham khrau bani ujona udon hangni kas em ka bana shathi kanya yeng lang bat kani ka pateng ha ka jing bishar bat kan penrem ya ka namar kalawan na ka bakut ka parthai ban skap ik jing start usulmon bat hakmi wei ba kham khrau bani usulmon udon hangni ka gospel jong trai